Ko para bangij ije kede kesingi benengkong hagane ke Portland. But ka gospel menta kesingi kede na gospel jong Matthew sekelong ke bandriu ke dekot iwe do andriu, but ke dekot kandriu dekot para. Baru Jisu hikaya hagane ke gospel shepang ka jin duai ka jin sha jin it, but ka jin le ka isn a hakabari. Ladon shisin we ubriu u bakerteng u ba Thomas. U balatip apo snong po thau jong u ya ka jing long masbun jong u la yu iru ba man la ka sngiu u blei u jo ai pisa shibun ba ha ka plajing kan show but baro ki briu ki thap kti bat ki ro ya ka ne ka jing long sbun jong neu ba Thomas Henry u Thomas u la le ya ka ne ban pen hun ya la ka jin ngau sarong ya ki kam ki ba mu ule bunsin uju ngau sarong ya ki jin no sen yang jung u bunsin u pen i ya kata ka jin bun jung u Henry ya ka we ka sngi ula yu i ya ka we ka riu kan thei ka batuk ka bala ai tang shi pisa ha ka plajing kan show ha ka jin jar jar ka le kum ta da ka jin ngorit hadu ba umdon manoru uba pej ya ka. Haba u Thomas ula yu iya ka ne. Uda sengutu maka jing sbun jong u kaper na ka jing ai jong kata ka riu kan tei. But ula sengutu maka ta ka jing sbun jong u kalong le no e. Namar u ai om ba u ijau blei Henry ba unyo jinyaro Henry makapat ka ai namar ka kwa ban sungongu ijau blei bat kata ka jing ai kawan na ka donut na ka jing i ka bakuit ijau blei hakane ka singi balang bertepe ka singi ka benengkong ka Portland komen ko para bi ije ujisu upen ken mau yangi baka Portland kamdei syapang kajing pen i syabar ya kajing long riu blei Henry syapang kajing kela kaba syapo jong kadot nut jongi na kata kadau ha gospel pengi pule mentakasngi ujisu umaham yangi ban le ya ki kam hok na ka benda ban yi ikiwe ha jaga jong kata ukhot ya ngabat ya pi ban duai ban sha jing iet bat ban long ki briu ki basbun ki ba ai jing arab ha ka bari ha ka ba tang ublei uyui ya kata ka jing le jungi ti akini ki sau posngi tungin ya bishar benya ya ka jing tmu jungi hato ngin sha jing iet baro sau posngi ban yo jing aro na ki wei ne ngile ya kata ban pen ya jan ya le debat blei hato ngi ai jin yarap iki beduk ban yo biang ke jin tap kti ni namar ba ngi kwa ban ichi saya laki para marjan to ai ba ke Portland kan long ke por jong ka jin sngorit bat ka jin long bashisha ke ba ngim pen le jingmut ke ba ki wei kin yu i ban yo jinya ro Henry haka ka ba ublei uyo i haka donut jongi en yero ya Jesus Christ junom la junom amen